Ta hakani ke sngi pat ngadan ni kaban aingu biang yo trai. Bagade ke sngi kabang yo biang ya kaban ai ke ketien ke jong Blei. Shafi baro ki priu ki ba angnot ki besliang ki betrang ban yo sngo ye ke ketien ke jong Blei. Hakani ke por ngadan ban hikai pi ke wege jing hikai. Nagini ki kam jo ki apostol. Ka wei na ki jing hikai ki bangala ngan ong. Ki ba shai kidar, ka ba suk ban sngo tho. Kabalong ka nongrim halor ki nongrim baro ya ka jingedei bat ka Jingshakri Blei. Kambon ngi wat ya ki jinghikai ngi ko aban tip kumnongin Shakri yo Blei. Don gi balej ban aten ni ki seminar, don gi balej ban pulie, don gi balej ya ka ban wat ya ki kot ki sla ban pulie, don gi bopej na ki briu jong Blei ki bobon. Haringa don hang ne bangan ong e pi ka wei ka ketien, ka bangangej kalong ke ketien ka badon ka manginyo ngau biang hagini gisngi. Nga ai kerteng ya kini ke jingkeren jonga hagini ke por kedai. Ka Jingshakri Blei ka ba Shisha. Ka Jingshakri Blei ka ba Shisha. Fila da kadai yangi banginyo jing hikai. Banginyo kan nuksa kumnungin Shakri yo Blei da kalenti ka badai. Ngan ong ini ke ketien pinum yo da ka ba pilet shano. Pinum yo da ka ba pimare banet puli nang no. Kan nongrim jong ka Jingshakri Blei kabangan ongbet ladangi day bangi buat yakane ngin im labanong no ka jing ka kam jo Blei hagari si jaintia kan kelalong ka badon burama ka pertai brokawai. Berkata ka day ladaga day yangi bangin buat ya ka Jingshakri Blei ka Shisha. Tongin buat ya kini ki apostol ki badon haga balang ka baningkong. Kumno bau Blei usai kini ki brio. Bakinong ki riu krau ki brio ki bada Shakri Shisha yo Blei. Kementai ki singingan wan ra epi na unu brio ubadon ki jingkhat ka bakrau. Utau de u apostol Paul. Ngin pek kumno nu brio u Shakri yo Blei. Tang na kawai ka lenong kendiat ki dikhat ngan pen i. But shuai ka tang kwa ngan shu pen kan mau epi ang nea. Ba u apostol Paul udah brio ubadon ke jingkhat ke bakam kerpang na Blei. Udah brio uba lay shem Shisha yo Jingshakri. Udah brio uba de yo mat ia ke jingpen pet pat ia ki kamat ki betmai. Udah brio uba de snau tu shai ia umensi mukhot jong Blei. Udah uba de snau tu shai ru ia ke jingkhat ke jong Blei ke jing em jong. Udah brio uba dan ke jingpen pau ka bakam kerpang na ki wepat ki para brio. But uneu brio ulapen i ia karukom Shakri Blei ka Shisha. Teng iklet ia ka ban puli na kini ki kam jogi apostol. Teng ilit pet pen ban ia ka Jingshakri Blei de bangi puli ki kot, puli ka ne, puli ka tai. Ngam nyau ben pide ben puli sibon ki kot. Jong brio jong Blei ka bakrau. Pide ben puli sibon, pide ben ngap sibon ki brio jong Blei. Herek ka banga kwa menta ka sngi ban pen pai pi ka day. Laraga day ia ka bangin pet ia ka Jingshakri Blei ka Shisha. Tongin pet na unu brio uba kerpang jong Blei tau dewa apostol. But ngalap ia ka ni day na ka kam jogi apostol. Kalenang ka ba arpo ini puli na ka dekhat ka ba khat nyau ter. Lesingan puli katukan ni nganong puli lot biyo ka slam. Namangan ay kaway ka point, hadin kaway ka point. Kaway ka point, hadin kaway ka point. Nakani ka lenang ka ba arpo na dudukal ba khat nyau. Kani ka day ka last trip jong ka ba u apostol Paul unmi no nang ni na militas. But udah ong syai ba unuman pasyo.
But udon ke jing ya kenduk lang jong baro ki nong yalam ki brio jong Blei ki bana Ephesus. But ukhot ya ki temen besan jong itaga balang kamut ki nong yalam. Bakin wan shanisha militas. Ukwa ban kren kadu iki shoba un mino nakanige jaka. Uong kum ni hakikam juga apostle kul nang ba arpo. Kad khat ka bakal nyaw teter wong. Ti na militas haba ula pa sha Ephesus. Ula khat ha u ye kitemen besan jong kita gabalang. Te anda kila la poi ha u ula ong haki. Pihi pitip naduk kesengi ke benengkong bangalawan sha Shisha. Kumno ngalale yaladi hapedeng jong pi baro shikata. Lasi nganom keren nganom puli jerong ngan shim kawai ke ketien nadien kawai ke ketien. Bat ngan keren ni gini kum ki points ngani ke por ki mat jong jinge keren. Fi u abusu Paul adin bu khat igini ki nong yalam baro hangni hapa militas. U ai ke jing keren ke bakado ke jing hikai ke jing sneng ke bakado ya kini nong yalam. Kapaning kong tam ka ba uong. Uong kum ni uong kapaning kong ngakwa bapintip. Kumno ngapen hapi kumunong yalam. Nga syakri kumno ngale kumno ya ladi pedeng jong pi baro kata. Fi kata ke ketien. Kadai kebadan ke jingkit kli ka bakrau. Lesi ngala banong kata ke ketien kadai kaba ban syukuran nika. Manu hagini gisngi banut banong kumta. Man keren khmat jong brio baro khamta magi nong yalam. Manong pej na ke jing im jonga. Kumno ngalale hapedeng jong pi baro shikata. Hatong ida na yam kum kata ke jing im. Kabaki wepat ki nong yalam lani ki wepat ki brio ki Jingshakri Blei. Kinyo iya ke jing im jingi bangilong ke example ke nuksa. Fi ka banga thoang ne gadai. Kani ke ketien gadai bawa wap supol ulayalam. Daka nuksa daga jinglang jing im jang. Fi kata kadai ka benengkong tamla daka dengi bangin Shakri Shisha yo Blei. Baka jing im jingi karukom im jingi karukom Shakri Blei jingi. Kadai benlang kan nuksa ya ki wepat ki bobot ini. Ngam kwa bangin siya keren na jarong stage. Hari ay bakin yo yangi hagarukom im ka jingi kabamalangisngi. Kumnungi im haga jingi day bat ka kam ka jong Blei kalan. Namar hang ni ukren ya ka jingi day bat ka kam ka jong Blei. Kumnu usyakri yo Blei. Uang kumnu ngalapan ala di kamat jong pibaro shikata. Kabamot unu brio ulayalam daga nuksa mo ula lead daga example. Tuai bagata daga benengkong tam. Teng-tengi Shakri yo Blei ngi pech ki no yalam ngi knyum. Teng-tengi Shakri yo Blei ngi pech ki no yalam ngi do men sem. Teng-tengi pech ki no yalam ngi yo ipen bane ga bamday. But teng-tengi pelong ngi bengin kluma naman nangim yo iya ga bamday ka do ka jing yo mo ngim recognize ki ngim itu iki bat ngi do jing kerman kamdan jing kerman kamlong kamdan ka tu ka jing shirham bania Shakri Blei habangi yo ibe ki no yalam. Kim simlang ka nuksa ki jing em jing. Kata kadai ka bang akwa bangan pen ipi. Wap supol ulalongka kanuksa ula pen iya ladi. Tau pen i kumno. Kabenengkong uong kumne agad khat kaba khat khandai ngakwa ba pindayo ba hai gini kitien wang. Bangada Shakri yau try daka jing ngauret baro. Kata kadai ka benengkong ka jing im ka bawa wap supol upen i kumu brio ubakraw jong Blei. Uklempen yala dia bau de VIP, lani ubadan authority, lani ubadan ki kamba ubakraw, ubabaro ki brio kin pechu bakin haban pendeman submit Uklempen da kata karukom.
Ulayalam dakajing snaret. Baki babon ki brio ki bapecha u. Le si ki sngaw le ran bakin sngaw sarong. Yala ka jong ka jing yam abagi pecha no brio bukraw. Ubadan ka jinang jing start. Brio bawan naga background ka badan brom. Brio bami naga himarom. Brio bami naga jaj Hebrew. Bami ru naga tribe jong ki Benjamin. Brio babiang na dong sedong. Brio badan ka jing khat dan ka jing peslek dan ka bor. Balaban hikai balaban kren. Balaban penki balaban penyang ki balang ki behel balaban say ki brio jong play ki bukraw. Mudur uni brio uong gini gikten nga klempen I fi daga taga nuksa banga de brio bukraw. Heringa lapen I si pi baro. Bahaba nga Shakri yo Blei ngala lot ye kita ki jing snow la junga baro. Bari kita ki jing nang bagi jing pau nam junga ngala pen I fi daga lenti ka badai baga taga dai daga jing snow red ka ba Shisha. Ununu brio uba sedang ban Shakri yo Blei daga ba u lot ye ka jing snow kraw ye ka jing snow sarong ye ka jing snow meng bat u kup ye ka jing snow red utau brio udai u brio jo Blei. Udai uba Shakri yo Blei daga taga da labanau no uda Shakri Shisha yo Blei. Kakuangan pensyai fiang ni, ya kena keketian. Bawa ang ada Shakri daga jings ngaret. Ke jings ngaret fi, kam day kabapishule. Kabapishule, kam day ka jings ngaret. Ke jings ngaret ka day ka jinglang. Kadai kepada dan kum ke jinglang kadala darung kala da peniki itu beri dan jing sitam eru am la da pimpinan burame la pim ai burame la da pi keren banyu dan jing sngaw ye nama udan ke jing sngaw ret kadai ke jinglang umuat ban pau khmat ni beri udan ke jing sngaw tho bau Shakri da ke jing sngaw ret fi ke jing sngaw ret kadai ke atiar ke baklan ya ke banyele persya yo setan. Usaitan ukhamrem bad ki priyo ki basngoret ukhamiyo ye ki basarang yo basngoret usaitan udunang ama pen sarang pen klau pen kiuskong mo ang naktin kasi baru priyo bam kiuskong la ni bam sarang kelan kiu bet namal ka jing sngoret kadai ka jinglong ka ba kraw ko jong Jesus Christ Bible kong shtishi ki Filipil nang baar ula penret na dia ula shimi ka durmao ula kongo yu kupa hadu ke jingyap baru Blei ula kentiu yu shijrong ke kertenga ba lor tam khasi na bandam krup kata ka de ke jinglong ka jong Jesus Christ baru Jisu ula peni ke nuksa baru apso po yo e kata ka jinglong pinda puli wa apso po lu thoi ke ne udaang tu yo pi ye ke ne ke jingmot ka badan how Jesus Christ ulang u Blei ne u klem nyau ila de ban nyau balang markat baru Blei ula yai daga jing sngoret ula shimi ga don brau fi u ausopol uthoi ga taga shiti ke Filipi bara hangni abu kurena khamat jing ni no ya lamuang ka ba ning kong ka ba ngapen I fi ga dai mga Shakri daga jing sngoret deng tanon gi brio gi ba e rum pat ler ngi kini ki kerdan ngi kwa ba ni thoi la de ki mo gi ki kerdan gi ba ima ki pastor ki mo ki evangelist ki mo ki kerteng ki mo ki apostle ki prophet ki nga khlem yo ieng ni ba Paul wong kumta Paul wong mala Shakri yepi kan nuksa ga bang pen iga dai daga jing snoret ka te ga bakraw palat kata la fi kwa ban Shakri Shisha yo Blei ka ban kong e tungin bot e ga jinglang tungin dan ga jing snoret bangin pen yarang kat ban ki beret Manginum Kenya la dia bangilong ba kraw bam pitchu bani kan do ban obat no nga kwa anong fi ga de ga par kan ma Paul day u ba ya daga jing snoret ka ba ar uang ini kitien ka jirong ba ne uang ngada Shakri yo try daga jing snoret barok ba ar uang bat ha ki jing jau umat bagi jitin jo ki bajalong nga daga jing ap thap jong ki chiu bat da ki jing jau umat Fiki umat ki bawam supol ukuran hang ni. Apin pulilut ia ni galendong. Wat shadin ru uyet hu biang uang ba ngalayet hu api dagi jing jaumat ma. Uang asneng ia weipo wei na pi dagi jing jaumat. Fiki umat haki brio jong Blei.
Kabaning kong kadai ndah baki ya kendo yagi jingtin jua kacing. Lase walum klat kata. Walum klat kata. Lalu pikwa ban tip yagi nong yalam ki Shisha ki degi bedan umat. Uji sudah bedan umat. Mesti tu boleh serong lek meng lek kok. Mesti tu bedan kedok not be rai bedan ki umat. Pik ki umat kimi sengapa ngakwangan pen ifi gani ki umat nama gani gani bedan kam tam aga Jingshakri Blei. Piki boleh wafsu Paul wi tu ni uang haki jing jaumat bagi jing tunjo. Kau belang lagi jiu. Wat num klat gani baki nong yalam berobor haga bamarwe. Kidan gi umat ki bacau. Namar baki babon ki beriu kim sngot ho iga jing ka baki kendo. Namar baki ki babon ki beriu kim sngot ho hadu katnu kamong siapa ada not jongki habaki kendo iga jing kamtam na ki bangai. Bat baki haban ngot ya kata. Tang na daw baki tip baki degi nong ilam. Ki haban jauh mat marway. Akamat jauh Blei. Nama ki jing tunjuk ki bagi kendo. Kata degi benengkong Hari kapa nga sngot ho mga ia ka jing kren jong wasul Paul ni ka jing jauh mat buang tapi puli sini serum agal nang ba arpo tapi puli nang ni khat ka ba kat no khat ka ba life whole way buang ngada ken mau da ka ba kum ta tu syara itu da ken mau ru ba jin lais nem mimit ba men singi ngam sim la wai no ban seneng ye way po na pi da ki jing jauh umat fiki umat haka Jingshakri Blei ka ba Shisha kadai ki umat jong ka jingkit kli ia ka kam ka jong Blei fiki umat jong ka jingkit kli nda yo ki brio ki bi Shakri ba ki yat ka lanti ka bam dei nda yo ba ki le ki belong persya ki ban keren ru teng ka penmong ki Pagkadon ka por, kabahabang ngidon ka jingkit kli. Kabasa ka day sa tang ka jing chao mat. Ka jing chao umat ka jang wap sul Paul butong ni. Kabaning kong ka day ka jing ka bu yisham. Pagkabaar ka day ka jingkit kli ka Shisha ika kamo Blei. Umban siban ya makmat jang Blei. Abaong jao mat kadai baudon ka jing duai ka Shisha kamat jang Blei. Nakabenta ki minsim ki bakodor ki Shakri yo Blei. Tanungot na preng jingi ngi Shakri yo try. Mengi jauh mat akamat jauh try nakabenta ki badana po jingi. Fika Jingshakri Blei kadai ka bangi hapandan ki umat. Haga Bible u Blei usngot nat ki umat. Ngalah keren ki umat ki bobon haga jing keren ka jang ate mentag sengi nganum keren. Renga syukwaban pen iya ka Jingshakri Blei ka Shisha kadai. Bagi beriu ka Shakri Shisha yo Blei. Kidai bandan ki umat. Tapi pulih bahaya gani ka lenang u asul Paul u ong sakaway. Pi u ong kum ni haga dekhat ka barpo. Kum no bangam shim la pep bani tho api. Ya ki eki baro ki bapen mentoy ban hikai pi haga bapau. Ban hagi yeng daga bapla hagi jiu bat ki Greek de. Ya ka jingkala ka bamut show Blei bat ka jinget au Jesus Christ u bau try jingi. Fik kabalai kabangayo i kabakraw palat haga Jingshakri Blei kadai. Bawa su Paul wang sengapangan puni wang ngam shimla pep bani tu api. Ya ki eki bapen mentoy bat ban hikai pi ka bapau bat ki yang. Fi kani kadai kawai na ki jinglong ki bangidon kam bandan habangi Shakri yo Blei.
Kata kadai kajing yai ne. Pi kajing yai ne. Kajing yai ne. Kadai kajing long. Kabangala ngan ong. Kabakta. Ia ka dot nuot chong Blei. Bat kabak kering. Ia ki kamat chong try. Kajing yai ne. Snow. Si ban ong ia ka negaktian. Bagi don ki brio. Ki bakwa bau Blei un pendan kam. Ki bakwa banyo jing pen sle no Blei. Ki bakwa banyo ia jing ai no Blei. Henry ki klem yai ne apa. Aga iga bagi le. Fika jing pom yai ne. Kada ga jing du nong jong itu ki brio hi. U Blei udan daga por ya bar. Ulakhan. Peni syami ki brio jong Blei. Pidan naga tu ga jing seng. Pi Shakri yo Blei. Pi apan sengot ho. Bau Blei u kwa naga jing im jong pi. Ia ga faithfulness. Ia ga jing yai ne. Teng-teng yo i ki brio ki Shakri yo Blei ki badan shibun ki jing la. Ki badan shibun ki gift la nigi ki jing ai ki badan man sim jong Blei. Henry nanga pet pat ki le careless. Turmori ki kamu Blei. Le shipang ka tu e no le se ka wai. E no le se ka wai. E no le buat se ki brio. Shawai shipang le jin seng shano mitui tau shia ma re sheneng sharom klem yai ne aga jaka aga bagidan klem yai ne bat ke jing hikai klem yai ne bat ke ega bagile mutu ro apostol Paul ne unut ban ong ba nga klem pep ani thu pi ki ki bapen men toy ban hikai pi ka pau bat agi yeng gi ta ka ba lap agi jiu agi greek agi gospel jung jing penem fika ke Jingshakri Blei ke jong ki apostol ke de kata bakila yai ne hala ke sngi ke jing tuai ke jing ikai ke jing kia kapu kata ka de ke jing long jong ke balang ka banengko fika jing yai ne sngo si ban ong ni ke ktian ha ke jing yo i ke jonga ye ke brio ke bangai Shakri na tu men shwa do ta ngayo i ye ke failure ke mistake la ne ke jing bakla ka bakrau tam ke de tang hang ne bahaba ki ye kendo ye ki test age jingem ki klem yai ne ngam ong ba ki phaide no Blei ngam ong ba kim duai kim Shakri yo Blei re ki klem yai ne ba ke ba ki le bat ga ta ka dei ke jing hiar jong ke jing Shakri Blei ka hiar pala mudur piu jisu wan jene ke perthei lai pos na mudan bat ki kme ki pa tang lai snem shiteng udan ngene ke perthei bat nda habau shim ye ke ting pna ba un ba kam de ke ba suk yu de ke ba etam ukulan bunsin galenti baulet se Calvary hare ulayai ne uklem sange no ulayai ba ega ding fna taladu na kiolor so ulum Calvary but usa job fi ka jing job kamuan da ka ba fi le but na mi ka jing e fi e no ka jing job ka wan da ka ba fi samar way tama fi ai ne but ka ega ba fi le Wap supolang ni Ukran igini girang ba baro wang ngapani fi daga nuksa kumno nga Shakri Shisha yo Blei daga jing sngaret daga jing jaumal daga jing yaine so si banong igini gktien ngan ong si ong gktien ngan nama bangala lap pun sen gidan gi prigi bam yaine kilej aga tu jaka ngan kerani gi prigi Shakri Blei kilej aga tu jaka le ik tu ka kam jo Blei hang tu Brio gila dan kendiat ngot. Shakri, shisnem, arsnem, laisnem, klem long. Ino. Ebe no shubay, lile siya kaway. Katuro ino, lile siya kaway. Bat pinyo i. Kalong ko supin klumar kay, iya ki brio. Bat pisu ino iki kumto. Bat kapoy kapor. Kabayala diro kimpoy sinusuno. Kitu ki brio ru kimpoy sinusuno. Baka jing im jong pi kalanang ya kisnem. Baru Blei klem la ban shania ige jing im jofi
Bapi sepoy ke jaka ka bapi long frustrated fi klumar. Nakata ka daw ngakuangan ang fi tangin ya ini. Daga jing sngongu yo Blei ngakren ni. Ngim biang ngim janai ngim la ban imbe. Kumbau Blei kwa. Rei balik ngim ya ini bat ka Jingshakri. Nga habang nga Shakri kumni yo Blei ngakren sipi ni ketien ke jong Blei. Mde banga biang mde banga janai mde banga la mde banga nang ea. Ngadan ke jingkit kle. Mara banga shimi ke benta banga keren. Nganom sange no ngan keren. Don bakali nga hagatu ko po lockdown. Hadian bagatu ko lockdown la pelait no daga sarkar. La ay ka ban plipat igi jinseng. Dan sibon pa ki briu ki basno shapting bayo nga sange no igi YouTube. Yo nga sange no igi voice message ki phone siya. Ki ong igi kitien pastor pin mentabala pli jinseng pin lem no pin sange no igi jingkran. Tengi sngaw benot pastor bangi numyo syu igi jingkai. Na bangi mla ban walot si jinseng jofi. Pitip na mga jubab ki ngong pi bakla. Ngakhlem Shakri yo Blei. Ngakhlem kren igi kitien igi jong Blei tang na mga lockdown. Ngakhlem sule plumar tang nama bagade ke jingkhang lat mga syukuran no na yeng ban ralat sange no mga le ke bamdai ngong ikin ma ko ni ke Jingshakri ke mga lashim ye ka ban pendap ye ke jingkhot ke jong Blei ban kran ke ketien ke jong Blei lada ka plien lada kampleru ha ka bashongalat hi ngini ai ne ye ka ban hikai ke ketien ke jong Blei shikri ban ngala ai ne ban le ka daga jing ai ke jong trai balai ngakren ni na mga kuangan penisipi Bangidan kam ke jing yai ne. Yai ne. Lepi nang lepi menang yai ne. Pin senang. Lepi la lepi mela yai ne. Pin salah. Blei umpet yagi banang. Umpet yagi bayai ne. Bat ngadak kuat banganong pi. Lada kadai pi pin Shakri Shisha yo Blei. Blei kuat yagi ni nong rim. Gibadan hawa sepol. Kepadeng kong kadai ke jing sengarit. Kebaar kadai ke jing im kebajaumat. Kebalai kadai. Kejing yai ne. Mut durbi. Ula yai keren tin ke jong Blei haba pau. Ula yai keren tin ke jong Blei ki yen ki ye. Ula keren shiki Jew, ula keren shiki Greek, ula keren shiki tu ki brio baro e ke jing ke la ka ba mut. Pat ukleman thai pan le e ke ta. Teng ni klet e ke ta. Teng ni le e ke shong shit shipor. But hadin bala ja tu ke jing sngo shong shit ni sange no but mpai she ro. Tuai me da singi bo Blei un kur kui ke jing em jofi. Nakini ke nong rim. Ta ngan penisa ka wei de. Fi de pipet hang ni wa su pol wa ong kum ni menta te de khat bar puar nga puli ke lenang ko bar po ka ma postal de khat bar puar teter. O menta te khmi nga le no bala kho ma men sim si Jerusalem ngam le tip ke egi ban jai nga hang ta. Re tang ba men sim kho u la plasha nga ba ka wei po ko wei snong u da ong ki jing kho ma ki jing shitam ki ap nga. Nga kwa video ini kita khat bar sawang henry nga kendo ialah gajing embat ngam nyau korsyu eka bakum tangan yo pendap no ika jing pet jonga ba ika taka kamu try ka ba ngalayo no try jisu ika ban pla ika gospel ka cingaya ika joplay kadai nong rim ka ba kraw ni ka lenong larangan syuong bet hi mlaban pendap ika ni ka lenong kadai ka ba kraw palat Fia hang ni wa so Paul u yethu shai ba u men sim jo Blei ula de pen ilu pa ge jing e ge boni sham shikman fi ge jing shikri Blei ge bi shisha ge dei ba fi tip ba ge jing e kana kraw kat banang mi isni snow si be ge bri ge pen i ge gospel de ge lenti ge bam dei ba ki pen i be ge ne wan shu jisu kin yo ge jing so kin yo gen roy spa kin shi ko ye kia gen shi biang bek banang ta de kin shi best bek be kin shi ya na suin be kin hier kan dau kin hier shi krem shi kro nga kwa nga na fi ge ta ge ba bakla ge jing shikri Blei Wang sepol ni ulah dap yo ilu pa wang men sim jo Blei un kren men sim shi ge jing im ge jo wang un men sim u da ong shai ba ki jing khomel ki jing yap ken dan shi khmat ki jing e crowd tuai bo Blei un bui fi ni ga da no ba ta ga dei singap ba uang ini giktian renga kendo ila ga jing embat ngam nyau ko shu eka ha giktian English ke klamong ta kong
None of these things move me. None of these things move me. Fitip kene ktin ni wakram. Dan ka wairo blan pinki. Ya wafsul Paul. Wat ka bala pen ida men se makhoy. Malay. Udan ke commitment. Ngakwa pindan gani. Udan ke commitment. Kejing atilot. Kejing kendo. Ke commitment ke dega babi hap siu ke dor ke beram. Ban pendap ia kejing alap ia gospel jong kejing ai. Ban pendap ia kejing pet. Udah ong ia ketian. Fi hang ne finyo I ia ke nongrem. Ba kejing ele kinom la. Ia uprio ubadan ke commitment. Ke baar. Uprio udan ke vision ke baklia. Udan ke jing yo I ke besai. Barudan ke jing khat ke bakerpang. Bagata kadai. Ban yet ho ia ke gospel jong kejing ai. The gospel of grace. Ke gospel jong kejing ai. Nasi kata kadai ke wei na ki nongrem ki ba. Kham kerpang haga Jingshakri ke jong wapsul pa. Hindalap lada pi pule lada pi degi re pule Bible. Sepej ba ayo wapsul pa. Uklemra ia ke wei pat ke gospel. Uya per wat nau Petras. Wapsul pa udah snau tu syai. Ke gospel ke bau Blei ayo. But udah tip syai. Baga gospel ke bala ai hau Paul ke day. Ke gospel jong ke jing ai ban ra ia ka siki gentle. Kita kadai ke clear ba ke Jingshakri ke jong Wapsul Paul. Teng habangi Shakri Shisha yo Blei. Ngide ban tip ke message ke bangidan. Ke jing khat jo Blei. Ke jing itu pau ke bangidan. Pi teng imdan. Teng isya maria lemer. Teng sungai cipang gitu. Teng sulek itu. Teng hikai gitu. Ngim tip ke bangide bandan. Wapsul Paul udah tikina. Wang ngam dan ke weru belan pen ki. Nama ngadan ke jing pendap. Ke jing khat ke bau Blei labo. Baru wang ini kitian. Wang. Tapi pulih yang dia wang. Wang. Ba nganyo pendap kita ke jing pet cenga. Bali kita kamu Blei ke bala. Ngala yok no try Jesus. Ya kapan play ke gospel cenga jing ai. Fida fi Shakri yo Blei daga nega rukom. Ba fida tikna. Ya ke jing itu power bo Blei ai fi. Ke jing itu power de. Ka ba fi yo I lupai ke jing khat jo Blei shanu fi mut ban lai. Kampela ke jing ka bakan no. O Joseph la debio ilupa kampela ga jing eba kanon pai o debir la yo ilupa o pelo yo kan long ko baro ki brio jo blegi dan ga jing itu pa o aso pol ne wang ngadan ka jing yo ilupa bangan pendap igni ga jing pet bar bangan nyalap ik gospel jo ga jing ai nasi jong berobol tengin pet bangira ka gospel ga bakum no menta bayo pi penlong sneo ye ga gospel ga jong Chris leo pira ga gospel jong ga hukum tapi klem ra ga gospel jong ga jing ai cek baik kita kiktian ge bang keren lada kadai bapin Shakri bahayo Blei kan peni fi sakawai de lagi bejrong kan peni fi sakane pejwang kumne una bakumta dengan puli khabar pun dia wang na bakumta na plapi agani ge sni bang khot na ge snam chungi priyo paro ukren chapang ge jinga lab gospel bola de bet kholo de ge priyo paro agto paro tenga snuti ngi ta kiten hatongi ni khot ge snam na ge priyo paro hatongi la it kholo ge jing Shisha Separo ke bau Blei le lam ni. Nengi tingkai. Nga kwa ngan wan ra bahai kan ni. Piti buang kom no nga khot na snam ki breu baro debat bahai ta ktin. Namar ngam shim la pep banet hu api. Ye ka man jong Blei baro. Piti puni ktin ni bam kam ong kum ta ktin kasi. Wang nga klem ngan om ni ngam shim la pep banet hu api. Ye ka whole counsel of God. Ktin English pi kata ktin kedai bam dan ktin kasi
hang niu tho ya kaman jong Blei baro Jisha kalang sting kata ketian. Ketian English kang the whole counsel of God. Pi ngaklem sange baniat hu api ia kata ka bangayo jing tip singayo jing hikai. Habang adon na kata ka counsel ka jong Blei. Fi habang the whole counsel of God kamon ia ki jing hikai ki bon jad ki bo Blei upen pau. Hawa Paul. Uklem tengkai ban hikai ia kita sigibreu. Uklem hikai kata tang haga balang ha Ephesus. Uklem hikai kata tang ha balang ha Antioch. Uklem hikai ka ha kitu ki balang ki boleh. Hikai ya baro ki breu. The whole council of God. Usong nga koit nga snam jeng breu baro ngala dep hikai lut baro ia ka banga nga yo jing shai. Nakata ka jing tip nakata ka council ka jong Blei. Fitip kanina de jing hikai ka ba tan ka ma jing Shisha. Bala na fisngap jing hikai. Pihap banyo jing hikai na gibriyo. Kiba yo sngaw ia ka council ka jong Blei. Namar hangta ki syong tang gibriyo gibo Blei ula sya bakin ro. Piyo yang ni teng ni siya tip ya gabaja po perthei ha po barang ni po wat ang ni silong. Ni siya tip tang nakikot kubon, naki YouTube, naki media. Ni klem yo rong ha ka council. Bateng ka message ka long second hand. Kadai ka bala lahir doar. Kam day siya long fresh, long pure. Day tanggi tu ki ministers ki ba yo rong ha ka council. Ki ba tip ya ka ebe ki ya keren to po. O apsupol de brio bo Blei ula khat bat ula penpau ia kata ka badan apa jong tu ka council ka jong Blei. But ia kata ka bo yo secret baro. O klem benot an ai shi ki brio baro. Kata ka dei ka bo ong nga khoit na ka snam jong ki brio baro. Blei ula say yangi. Ki brio jong Blei bangin lang ka jingir khuya ki brio baro. Kano ka bo Blei penpau ngi na ka ketien ka jong ban ikai. Tanginom benot pan ai kata sige brio paro. Mde tang sige bangay le jong. Mde tang situi balang la jong. Ka jingkhot ka jong Blei ka day bangin yat ho ya ka whole council ya kata ka mai kata ka jingyalang jong kita ki riu khoi bi dan baru Blei ya kita ki jingi kai ki badan ta baro bangi day ban pen priang kita ki brio pro ki day ban tepe kata. Hato pim ken kori kata na wapsul po. Ngaju ong bor. Balada da nu brio ngila poi mentah ga jaka ga badum. Nginum tip kamut ayu ka balang. Nginum tip kamut ayu bangidan hau Jesus Christ. Nginum tip iki tu ki santali ki Jingshakri ki badan ki bo Blei la ai ka balang. Nginum tip iki kat art ay ki kandai tali ki jing ai jaw mensem. Nginum sngaw tho iki so jaw mensem. Nginum tip iki jing ai. Nginum sngaw tho ki gentle bangidan hagani ga ya bat banginum tip ru iya ki jing trai ki jaw Blei hagaru kom ka ba kham kerpang hangi ki gentle namar day new brio bon rai kita baro. But uklem tiang lani uklem tengkai, uklem benot ban ai ka ta shangi. Ban mentang iya yo. Teng ni limit iya ga jing hikai. Mangim ju kham keren ni kata sigi we pigi bro teng tak ni ba ai tang sigi bangai le jong. Pika ke jing hikai baro ka de bangi yo no Blei. But kide gi brio baro ki long deserving kide hok ban yo snow. Patungin pun khoit ya la de nang snam jong gi brio baro da ga bangi to. Lut iya kata ka jing hikai baro ka badan na ka council ka jong Blei. Kat ka bo Blei pun paongi. Nabi pulis ni serum uneu brio. Snengi kini ki brio, bakin sami ki brio ki bandong ki suri. Ban pen julari kata ka kenhon. Ban ngasau tenat bau onga la peni ia fida ka banga sneng. Kawai ka banga sau tenat nu brio onga dekat ka balai puar. Mentanga ai tino if you Blei bar ka ketien ke jing ai jong u bala ban yai te fi ban ai fi na benta pedeng kita baro ia ki bala pen khoi. Pet kene ke ketien buang. Ka rupa la ni ke kesiar la ni ke jangkup jonu ro ngam shim la ikwa tip ni ki kiti jonga pendap ki jinan kam bat jong kita ke badan lembat nga.
Ki bro ngala. Pen iga ruka ma pida ka 3 minit kum ta ka dei ban shan bori ka betlat ban ken ma ka tinu trai jisu buang ka khamsuk ban ai ban iga ba pediang. Fi iga niga dei ka jinglong men sim ka ba shisha ka Jingshakri Blei. Menginum dan ke self interest, ke personal interest, ke jingkwa yo nong ye ledi kanam de ban dan nginum de ban kamai spa nginum de ban ikwa ke jongki wai ngide ban Shakri yo Blei da ka bangi dan pen ban ka donot long jingkir ku ye ki wai par ki preo. Fi tengi hikai tim ki jomplai tengi di mana ki priu ni tawana ki priu kede ke babak la tengi nom kamai spa tengi nong ko maong utrai maong wasul pol ka kamsuk ka ba ai bani ka ba priang fi ka ta ka de Jingshakri Blei ka ba shisha ka ba len la de ka ba kwa jimen toy e la de ka ba wat tangkum noban Shakri yo Blei malang ka jingkir ku shaki wai nganget ngala hikai fi ka ne ka badan kam Pangakwa fini ay ngap ika yay puli ni kalanang at ay bangin Shakri Shisha yo Blei daga ni karukom. Kutruay nga aylot siya may kapuram nga sngongo imenam taka ni kapuar. Nga tuway baga ni ka jinkren jangakan kerkuye ki hajar ki priyo. Ki baju ngap ika ni ka jingikay. Kaka kerteng ka jang utsis sungi tuway. Amen. Blei un kerkuye fi ko Blei shibon.